MeghalayaPost.news. Katulong kebuar na kipuliat ke West Jaintia Hill District laong ba mentak sngi ladon ke wege jinja ba Iap Ngam Jyllop hakas nong Ummulong ha ka ba Arngut ki samla Kynthei ki ladu la ka jong jing im bat ka Kmie jong Kynthei ki Arngut ki bala Ngam Jyllop kala shu Lait Salit na ka ba Ngam Jyllop katkum katulong kebuar na kipuliat ke West Jaintia Hill District laong ba Kynthei ka Jaka ka ba Ngam Jyllop Kynthei ki Arngut si para Kynthei kadai ha ka wege Jaka Pynlang ka bala tipkum ka lumthang bru hapo kas nong Ummulong ha ka ba kila lech sha Kynthei ka Jaka harangkat ba ka Kmie jong ki Arngut si para bat ki balak latno na ka Ngam Jyllop ha kate ka Jaka Pynlang kidei ka badan ha karta ka ba kadriu bat arpo ars nyam karta katulong kubuar ka yathu ba ka Kmie jong kate ka Arngut si para kalalat na ka Ngam Jyllop ha kate ka Jaka Pynlang ka badei namar baladon kinong tre bala ki betre hajan ha kate ka Jaka bat ki balayo banyarap yaka Habaya day bagati ka jinja ba Iap Ngam Jyllop Kynthei ki Arngut si para ki bahayeng kila kentaj berle ya ka postmortem namar kim syamla don kano ka jing subas new ne baladon kino ki balales new hendrei ka day ka jinja ka bala syujar angkat MeghalayaPost.news.